Kajing ai bat kajing ai ba kajong blay uji sukres shapi hagani kasingi. Na kabenta kajing pusan na kaktiin kajong blay. Ginya puli na ka kitab proverb kalanong ka ba atpuway bat katkot ka ba lai. Kakintiin ka baong ka ba le ya ka hok bat ya kajing bishar kalong ka ba kamp diang hun hau try ban ya kajing kenya. Kabale ya ka hok bat ya ka jing bishar kalong ka ba kamp diang hun ha utrai ban ya ka jing kenya. Kabaning kong nginan kaman ken ma ba ka jing kenya kalong ka ba kirpang hadu kata-kata khmat jong blay. Pan ka por shi ka por Hebrew ka jong blay ka Bible ki ai ka jing kenya shaw blay. Iu kain berwabel bagi ai ka jing kenya shaw blay. Noah u ai ka jing kenya shaw blay. Abraham u ai ka jing kenya shaw blay. Bat kum ta ter Hebrew ki jong blay na ka por shi ka por. Palat horu ha ka kitab. Ia ka baki la ai ka jing kenya hakmat jong blay. Henry ka ne ka jing ai bagi beri ke jong blay ki ju ai shaw blay ka kelalong ka niam bat ka rukom. Haga ba u blay ula kreni ni ka kentien. Badon ki jing kenya ki ba u blay la ban pediang. Laringin pej haga Bible. Haga ba idai bat ka jing kenya. Ka jing hikai ka ban ningkong kalong na kalong yeng ka ban ningkong. Haga ba ukai beru abel ki ai ka jing kenya. Pada ka jing kenya ka jong abel u blay la pediang. Dari ka jing kenya ka jong kai u blay la kentan. Ka ba mod don ka jing kenya ki ba u blay u pediang. Ba don ka jing kenya ki ba u blay u kentan. Ka jing kenya ka ba u blay u pediang. Ka day habang ibu Hashua ya ka hok bat ka jing bishar. Ka hok bat ka jing bishar. Laring ibu Shua ya ka hok bat ka jing bishar hakmat. Ka jing kenya kan long ka bala pediang hun hakmat jong blay. Namar hakani gedkhot ni yu bau blay ong ka bale ka hok bat ka jing bishar ka long ka ba kham pediang. Hau try ban ya ka jing kenya. Ikan mau ya u sol habu ai ka jing kenya shaw blay. Habu sol u ai ka jing kenya shaw blay. U Samuel ulawan ya ka ban kren shaw. Namar ka jing bom ko ngo ka jong. Wala daw sol pun kre ban ai ka jing kenya. Ka ba kraw bat ka ba bhatam. Andre u blay ula kren lembau Samuel da ka baong. Ba ka jing ko ngo ka kambha ban ya ka jing kenya ki lang somo. Dia ba pai pat shaga testament ka ba tamai. Kaya ka ni ka jing kenya. Ka jing kenya ka day ka jing ro bat ka jing mani. Rafin pulia ka shithi shagi Hebrew ka nong ka ba khatlai ka khot ka ba khatsan. Ka kren ni ka kentien. Da u namar ka ta tungin ai ka jing kenya ka jing ro yaw blay klem da pun. Ka ta ka long uso kirmiang shintur ki ba pla ya ka kerteng jong u. Ka jing ro ka long ken ka jing kenya ka bangi ai shaw blay ha ka jutang ka ba tamai. Henry ka jing ro kan long ka balen ai lada ngimshim la le ya ka hok. Ngimshim la ya ka hok. Ngimshim la bishar bah ya la ka jong ka jingem. Ka jing ro kan kelalong tang ka jing le niam le rukom. Lara ngim yet bah ya la ka jong ka jingem. Ringa ngit skam ha ka ni ka singi ka bamenta. Kanang ya ka bangin yo ban ai ya ka jing kenya ka ba pediang na khmat jong blay. U blay la da ban ai ya ka jing hikai. Ka lenti kumno bangin ai ya ka jing kenya. Kata ka long bangin bu Hashua ya ka hok. In bu hakmat ya ka jing kongo. In bu hakmat ya ka jing sngoret. Bat ka ba bot nang ta ka ai ka bangin ai shaw blay. Kan long da shisha ka ba pediang soba khmat jong blay. De do blay ka jing so lo rang kat ba pi ha ka ni ka singi baro ka we. Par nga kwa iya ka ba fin ai ka jing ro bat ka jing ai ngo
shautrai hakani kesngi ai uga jingknya kaba ublei ula ya kaban priang sobhaya ka awanum klat ubleu e jepi kumba filong amen.